Nga dei i Sheridan Kumar, bad nga dei i puron jong ki Khasi Industries. Puron Khasi aïu? Khasi Industries. Industries, ai. Te phi la wan naduh mynno hangne? Nang shu wan mynta, shu wan mynta. Ka mut kit naduh 14 tarik la sdang phi. Dang mynta sngi. Phi dang wan beit tang mynta sngi. Te ka dei na ka film kaba dang shu pynmih mynta, Nongpyntngen, na ka film Romeo and Rosie. Kata ka film thymmai. Film thymmai. Te ka film ba, ka music video ba nyngkong tam ba ak phi, phi dang kynmaw kaei? Ka dei. Kaba nyngkong tam kaba phi ak phi, kaba nyngkong. Namar nga direct da ka film beit te, ngam ju ak music video re, direct. Direct da ka film. Ka film aïu ba phi ak beit, ba dang sdang? Ka dei ka film Ka Pap. Ka film Ka Pap. Te kata ka film Ka Pap ha u dang mynno snem? 2019, 2019. Te ki group aïu phi don lang hata? Kum group jong i Katrina Nongrum. Group jong i Katrina Nongrum. Te phi sngew kumno ïa lade mo phi la long kum actress? Phi sngewtynnat. Sngewtynnat. Long kumne kumba ju long hi. Te kum ki paidbah kumne, to ba ong ba dei actress so cry ma. Te dei ngi dang long, dang dei tang ki paidbah hi. Te naduh pynrung khynnai ban long actress? Ngam ju don interest ita kita ba. Ka mut phim poi ryngkat ïa lade ruh ba poi actress mo? Dei ha ka lockdown hi. Ha ka lockdown phi sa kylla ak video. Te ka mynta pat ba phi poi pat kat sha kane ka thong. Ai nguh ïa U Blei mo. Ai nguh ïa U Blei. Kane ka longïing bad khamtam i mei jong nga i la pynheh pynsan ïa nga. Ka jingai nguh ka dei ïa i mei jong nga. Kino kino kiba don ïa kano kano ka sap em, kim ju dei ban kynran dien mo, ki ban tur ban shakhmat. Ki bun ki jingkynthoh hynrei kim ju dei ban pynsngap ïa kita te, lada phi pynsngap ïa kita em, phim poi shano shano phi, haba phi kwah ba phim poi sha target em, ïaid beit te, wat nym ran dien mo. Te haba phi sdang nyngkong bun mo ba ka mut ki bun ki jingpynkiang haba dang sdang nyngkong. Ki bun bha, ba. Te da mynta pat. Ki ban buh ïa kita shadien baroh khoit, ki ban ïaid beit shakhmat. Te ngin ym dei ban ai lih ïa kita ki nong mo. Te mynta dang don ba kren kumta? Don beit hi, don beit tang ba ngan ym pynsngap ïa kita, hynrei ngan ïaid beit shakhmat.